President jong ka Seng Raij Nongbah, u man leh u chongkro u pynlong ïa ka meeting. Kane por i Blei kyrpang ïa u candidate jong i, candidate u burom jong i, u la shah shitom sngi u sniaw, u la ap, u la pynsniawthuh, u la pynsniaw ïa ki nongrim jong ka party, ha man la kiwi kiwi kiba u ïa chem. Kamjooh leh i khublei ïa kiwa eh, kiwa em ngi na jrong. Ngi ka put ka pat. Kamjooh ïa phi ki paidbah, ki man bei ki man pa, ki khon kynduh kyllut, kiwa em ha kane ka meeting. Dur pynlong ïa ka por ka kordor ïa phi. Dei shah phi ïa kane ka kjam ka dang. Bad kamjooh i khublei kyrpang ïa ki khon jong ka Seng Raij kawa em ha kane ka shnong Nongbah. Ka Seng Raij kawa ïa tam ka jong i. Nga ïoh iwi kynte u mama. Nga liang jong phi kam ki khon ka Seng Raij. Wa kane ka jingleit ka jong phi, ym hau sah ko duh ha ka jingleit khlem ka jingleh. Neibhah u khana ïa phi. Ïaleh wa president jong ka Seng Raij, u chong kynnoh, u ïalam ïa kane ka meeting. Nyngkong nyngkong shuwa u man ïa kane ka meeting. Im kanu ka dang ïa u Blai. Namar nang em uta u nongpynïaid. Nang em uta u nongshna, nang em uta u nongpeit bad u nongbishar ïa i. Namar ong ka ktien, u ka jingleit khlem ka jingleh, ym poi i sheino sheino leh. Ka nyngkong kwah u pyntipit, ka liang ba nga toh ka Patrick Herman Vincent, u wan leit kai na ngi Myntdu. Ai dei por. Em ai nai ko dong sel ni ko ni kan gi bun gi un tipin ïa nga. Nga jumar leh ka u ex rangbah dong. Haduh kan kynti haduh ar haure. Ba da bun leh ki para shnong Nongbah ka maya. I ruan thied ki thaw ki bhaw ki por ïa nga. Ka ma lisen lisen kam. Bad nga ïaleh shibun hi ki rangbah ki u tipin ïa nga, nga man uwi u bru wa supply dur ha ki ïaw ki ha ngai tai ngai tai ïa. Ka jingkyrkhu u khana ïa phi nga sngewbha ïa ko. Nga tu ngi klam pyrthai u. Hynrei khamtam ne ka sngi u khana ïa phi. Nga wan ong da ka jingsngewsih u khana ïa phi. Itei khubor i wa kyrpang tang ma ne u kwah u khana ïa phi. Wan da ka jingsngewsih ne ka sngi wa em ki khubor ki wa sngewsih tang ïa ong. Kwah u pynsngewsih, kwah u pynsngew ïa phi kam ki nongshong shnong baroh ka shnong Nongbah. Kata to man ko kam ni na. U ong ïa phi, sngewthuh bha. Neibhah ym shah i por u khana ïa phi, u ïa phi, ïa tu set. Hynrei u khana ïa phi da i subject u ong. Kat ka man kata. U ong ïa phi, em ki kari, le tylli ki kari kiwa ha kajuh ka company. Na pdeng kine ki kari kiwa le tylli, da ïa ar tylli da uwi u driver. U em ai tai ïa ki. Sngewbha ïa bha ïoh phi uwi ki kali. Na pdeng ïong kine ki le tylli ki kari. Kajuh ka company, da ïa ar tylli, da uwi u driver, nangtai na ki Myntdu. Bad kajuh ka company, kane kawi ka kari, da ïa da u rangbah. Ïa kane ka kari, u ïa da u rangbah, u lai pynruh pyndung ka rangbah, Ñiuh phi u ïapra u ïapret. Ñiuh ki nang ba u ïapra u ïapret. Dei u tynruh tynrung u ha nang ba. Pyrkhat ba ha dei miet eh. Ko ki nongshong shnong nang ba. Ïa la ong phi than. Iwa kyndeh ini wa klam uto u chairman ïong ka VPP constituency. Hynrei nga klam uto u jingshakri, klam ma di, mto di skur sñiaw, wat klam leh, di khmat u ïoh, ïa kata ka luti ko la luti ki, katni. U ong ïa phi, wat hapdeng kini ki artylli ki kari, ma ïoh ki, u ri bad u pher, u ïoh ki da ïoh. Haduh kata u khana ïa phi, katkam te ong ïa phi, pynthiah pynthong. Ko ki nongshong shnong ïong ka Nangbah, lada phi kwah phi u ïoh ïong ka u syiem, u wanrah ïa phi u burom. Katno pyndam ïa i da ka jingkren kam ki nongïaid luti bad kam ki nongpynshai. Ka plan ko katte em ko. Ka plan ko katte em ko. Ha ka sngi ko katto une u driver ïa u thap baroh artylli. Kini ki kari ki passenger ko em ha kini ki kari artylli ha ka sngi ko katto u thap u ruh ha ka wi da ka kari la kini ka kari leh tang wa u smat ko thaw. Kumba ite kite ko phi, ham sñiaw pher, bad ham sñiaw sarong, ko shnong Nangbah ong phi. Neibhah ka ïatynruh ïatyndung, ka ïatympiah ïatympra, em ka ha Nangbah. Kylla thiah kylla dem. Ïa klam dok klam dor. Ïa klam ti tu ti. Ham sñiaw sarong wa em kam kini ki jaitbru ku em ka chnong. Pyrkhat ïa ka burom. Neibhah khlem ka burom ong ki. Ong ka ktien to im to bru to lai. Em to bru to lai ïa ka burom. Ka kam te sini ki ktien ong ki. Ka por cha nga kwah u klam kan ïa. Ong kawei ka kyntien kawa mynshuwa. Ïalor i masi ïa u phla. Ki kyntien mynshuwa. Tang tang ki. Ïalor i masi ïa u phla. Tangwa katte ong phi. Ka juk ko katte. Ïalor i masi cha u phla. Kumno ba ha dei ong phi. Ïalor i masi cha u phla. Nga pyrshah ong phi, ïalor ki rangbah, thap ki ruben. Kata masi ong ki, ne masi ong ki. Ka jait ruben, ka jait ruben, mo. Ka sabah i ba, ka rangbah i ba. Ka sabah i ba, ka jait ruben, ka jait ruben. Katkam te ong phi, pyrkhat bha ïa phi ïa ka. Ïa ka juk wa katte ong phi. U khana phi eh la ong phi. U to chairman klam u tit ïa u man man. Ha klam phi tit ïa. Klam phi khmat u ïoh. Bad klam phi chur. Ym toh dei kam ka por ko ong phi. Ïalor masi ïa u phla ïa. Ïalor masi. Cha u phla. Pyrkhat bha dei ïa. Kam ka chnong Nangbah ong ïa. Lada em ïa ka dur ong phi. Nga ka u chairman ïa ka constituency VPP. Pyndap ïa nga dei ki kwen. Ïa ong phi pyndap ïa nga dei ki kren. Naduh ba mih na ïung. Naduh shiteng ka sngi ne. Oh, u lai tai ha Nangbah. U pynsngewthuh ïa ki ktien. U pynsngewthuh ïa ki ktien. Ïa ka nongrim ko tiket, ham ïa piah ïa pra. To mani i bru la tylli. To mani i bru dai. To mani i bru sngewthuh. To mani leh i bru shemphang. Iwa kren shah kit, iwa kren shah dai. Neibhah ong phi. Sngewthuh ïa. Ka jingwan ïong kata ka thombor, wan kam ong hi na ka juk ka company. Pyrkhat bha lok ïa nga. Wan ka na ka juk ka company. Kum sa liat u li thied u li dai ïa phi na ka juk ka company. ba company u riewspah, naduh riewspah tam. Hynrei ka por u thah, peit por u thah ïa ïa nga u pynjrong, peit shibun ki kyntien kiba nga kwah u pynjrong. Hynrei pynjrong dor ïa ki kyntien kiba nga klam ïa phi ne ka sngi, ne ka miet. Bad kamjooh ïarah ïa kine ki khubor ha baroh ka shnong ka rangbah. Ha me lad ïa kine ka kali ka wan tynru tyndong ha shnong rangbah, lait phi ïa biang ïa pra. Ha me lad. Nga ong ïa phi bad husiar bad klam kyrpad kyrpad ïa ki para shnong para thaw ba u ïoh ïa ka jingjop kaba em burom. Dei ïa ki kyntien kiba biang. Khublei shibun, khublei chiang.